Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Ketenaga Kerjaan ke Sarkar Jela uba welat mikir Shela ulaong bakajingakran kadang yad bani penbet halor ke Jingkhang Tala ki Trai Jaka ya ke PHC hanong Weilyngkut ulaong ba umtep makapor baki Jaka ki Soskular hakano kerukom namar bakat kum ke Jingbakla anak ke kendon jong ke personal department ya kanu ke longying jong ki Trai ba Jaka di ban aikam Sarkar tam uwei kum tau ulaong baki Trai Jaka jong kanong Weilyngkut PHC Dek kia Soskular ban ai artel ki kerteng. Hende hadian baka personal department kal betha ban penskhamno yaki kalap bagi don arngut na katu kalong yeng ki bayok kam kumta katanat kam pedang na kata kadaw baki hab ban weng kamno ya ka wei ka kerteng jong ki Trai Jaka kate ke PHC. Ula kenturu ikito ki Trai Jaka bagi dei ban trilang kumbala betha da katanat namal lada ailat ya ka wei kan kata alang ya baro ban kenang bakanong ke jimentoi ki pat ba ki badan hakati kathan. Kini kita yo belajar mengii baga ki Trai Jaka juga wei ke PHC hapo nong tliu ki Khang Tala no tang nak tahu ba iwei na ki bahing joki la sya penduk kam no te nak leng joka department ki senjam ki ba ki la le bede betani menta namar pa ki namar nimtip namar ki don ki kini ki hospital ki CSC ki PHC le di hospital kiskang thu hapor ba yu bon ki dei ki Jaka ba ai ki Trai Jaka ha ko to ko por kumno ki assign agreement no ki assign kumno nimtip don ki ki Jaka ki assign to in ai kam way don ki assign ai kam art ai kam lai tamba kiskang thu ba menta namar ni hab ya kat kum ka notification to personal department ha ko personal department ni ko ong shai ba ya kinu ki ba ai Jaka tengila ban ai kam sarkar way mon ko family to family de ki don ke case kini ki yu ba na imat ba kan nakini ki yu ki ai architect de hadin malam itu personal department ba pan scam man rise no ya kini ki after 2007 ya ki staff ke Trai ini haban ayu no haban withdraw no Hadin nang tu tinggi lap bana ketu Jaka armut ki yo kam kat personal department kan nomor ya for the land owner only one post one view dan kata kadau tu ki haban withdraw ya tu ka wei ka kertek dan kata kadau tu ki Trai Jaka pat di dang ki kren nomor bagi nang ki ha tu ka por menu ya kren menu ya ayu ngimtip inang ban persang ban find out ya kata datang wangi ya jakum ka order naka personal department menta ka jingin kren kadang ayu ini minang persang ban wat kalat ba ngin sol temar ya ban sing thu hang ne ro nomor ba kani ka nada nile hang ne ka we ka yu then it will reflect for all others tinggi ham modi kat kum ka kundon dan ni kat kum ka rules and regulation ba personal department disebut ada kini kita Trai Jaka kim place ya ketu ke Jaka ya ketu ke PHC halo kam dei ke jingdu nong ya ka tenat pan bat kam tam itu kinung song senong tu komentar di ke jingdu nong ko bakrau ni nang persang ban negotiate ta ni nang persang ban friend ni nang persang ban so bat tu mar because we don't have anything but Trai Jaka and ni ka dei purely direction for the whole state ndai tang ya ketu ko we ka PHC ni ke CHC kani ka dei ka direction for the whole state mentang inang ya persang ban ya negotiate inang persang ban baik ban ayu ban persang thu ya ki ba ki maki ro nga karpat ya ki ba ki de ban sing thu ba kani ka jing ayu ndai tang da na mata jongki ndai ka dei ka jing kerku ma ka dei ka jing ai ka jongki ka dei ka jing kerku ro ikut ke area ma tanga nga minang persang ban ya negotiate na ta ban nga ngai skem ba Trai kin sapoi sya ka jing is thu